ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka jingdon jong ki nong song shnong ha kane ka jilla ki ba Ïabit ya ka khlam Jingpang COVID-19 kala sedang ban hiar suki posuki kat banang mi kisngi bat kat kum ga jing ai jing khain bala pha da ka tanat ka koj ka khia jong ka sarkar jilla ha ka henre tarik bna Nailur arjar arpuai lapen I ba ki don tang shispa arpu laingut ki breu ki bala Ïabit ya kane ka Jingpang khlam kat ba ki breu ki bala yo biang ya ka jingko jingkhia ki long arspa san pu laingun Shusho kat kum gani ka jing ajing khen jong katanat ka kot ka khia la shamru bahagani ka sngi shim la don satya watang I weiru I bala khlat no wat la ka jingdo e jong ki min sem breu ki bala Ïabit ya ka Jingpang khlam COVID-19 kalong la jan man ka sngi hado menta hapo gani ka jilla Meghalaya ki breu ki bala Ïabit ya gani ka Jingpang ki long hado hunyo hajar shispa sapu saungut bat ki bala yo biang ya ka jingko jingkhia ki long hado hunyo pulai hajar hunyo spa khat wei ngut kat ba shi hajar lai spa ar pokundai ngut pat gidei ki bala do e ya ka jingem hakini ki arsnam nado bakani ka Jingpang khlam kalawan linshop teng e hakani ka jilla Meghalaya nado unai leber ar hajar ar pho kumba ka pau hado menta ka East Khasi Hills kadai ka waina pedang ki khat waitali ki district hakani ka jilla Meghalaya ka bon shaba palat ki breu ki ba Ïabit yagani ka Jingpang khlam